Peit paralok, ha kane ka por ngi wan kai shane sha lum. Ngi wan wad. Ngi wan wad jhur la ban ong. Te kine ki jhur kiba ngi la ïoh lem ha kane ka por, peit. Wat dei u sohkrot shiah. Kito kiba dang long dang long, peit ngi la thep ha plastik. Te ha kane ka por ngi ïohi syndon ïa ine i dawai. Ngan pyni syndon ïa phi ine iwei i dawai ba nga lap ha kane ka por. Peit nga trai hangno hangno ruh phin lah ban shem ïa ine i kynja dawai kum ine. Peit. I sla shapoh em ki long ïong kumto, peit. Ïa kine ha ka ktien jong ngi ngi khot i dawai tulsi. Ngam tip ha ka ktien jong phi pat ki khot kumno. Peit ngan kdiah nga khyndiat ïa kawei ka sla. Ngan ym pynleh noh ei ban phut tynrai namar bynnud. Hei. I long kumne ka sla shapoh ka ïong. Te shalor pat ka jyrngam. Te ïa ine i dawai ngi pyndonkam ban sha dawai jyrhoh. Lada phi sha tang kane shi jait ruh ka la ïarap bha lada dei ba phi jyrhoh, phi long dap shadem kumto. Lane phi long set ryndang. Ki heh bha kiba don ha kane ka por, peit bha ba phin ithuh. Peit kito ruh. Hei, peit ngan pynthiah mo ba phin la ithuh ha. Peit ki long kumto hei. I em. Ka long ka sla ïong shapoh. Ïa kane phi hap ban shu siat sa dih ïa ka um. Ngan kheh ïa syndon ban rah mo. Peit ngan kheh syndon, ngan pynphut bad ïa u tynrai khnang ba un ym duh jait. Ngi da lap ïa ki dawai hangno hangno em ngim ju pynduh jait. Ngi da shu kdiah, ngi shu kdiah kumto hynrei ngim ju phut ïa u tynrai. Namar ngim kwah ba un duh jait. Da dei ba ha ka por ba nga siat, da dei ba nga ïoh por, kumno nga siat, ngan sa pyni syndon ïa phi khnang ba phin sngewthuh. Bad long. Peit nga don bad ine i malung mynta. Phi tip malung i dawai ïoh ito? Phi khot kumno ito trai? Nangkhot. Ïa tu ki khot da u tulsi ha ka ktien jong ngi. Te ngam tip pat ha ka ktien jong kiwei lehse ki khot da kawei kyrteng mo. Hala ka jingkhot jingkhot, hala ka kyrteng kyrteng. Te peit nga don ha jaka ba long krem kumne. Te nga ïohi syndon ïa ine iwei i dawai kane ka por peit. I don ha krem. I ngiw ban da ka krem ruh peit ko ka jylliew bha da ka krem sha sha trai. Em i syndon ka trai ruh. Te peit phi i em ine i bapur. Ine i dawai. Ki don kiba mih ha kiba pur ha ki dieng, ki don kiba pur ha ki maw, ha ka khyndew. Hynrei kiba heh ki sla em kim, ki long hi kumjuh hynrei u kham khlaiñ uto uba sla rit. Te ïa ine i dawai ngi pyndonkam ba ngin siat mynta ki dawai ba kita kiba pang mat kiba phin shu kylan. Namar ngi hap siat da ka umphniang, ngi hap daiñ lyngkhot lyngkhai. Ngi sa thad ha ka sngi ngi sa siat. Ngi siat tang bad ka umphniang, ym donkam re ban ai um. Te namar kiba pang kansar ngi shu pyndih shi shamoit arsien shi sngi. Te nangta namar kito kiba pang shkor, kiba pang shkor pat, da la siat ïa kane em bad ka umphniang, phi donkam ban khleh ka shun khyndiat. Nangta long ba da phi dep siat tu phin sa kham bha ïa katu ba kan long ni, kan long jar bha. Hadien kata phin sa jar ki kynja jaiñ ne da ka jar sha kumtu. Mut hap donkam ban dih pat, ym donkam ban ai shun. Donkam tang bad namar kiba pang shkor, kiba shlei shkor kumtu, lane kiba mih ksuid, lane kiba mih um ka shkor kumtu, lane kiba long ka shkor kaba long shu sawa, kaba shu put kumtu. Nangta kumba nga la ong mynne phi lah ban pyndonkam dawai kylan namar kito kiba pang mat. Te u ïarap bha, ym dei ba nga ong ba ngan shu batai thok ïa phi, hynrei i long shisha kumta. Peit itu ruh ba pur, peit thuh bha mo ba phin ap ngan zoom hajan ba phin ithuh bha. Peit long tu. Peit ine ruh ba pur shen sha jrong. Te ine i don bun jait phi, i don iba sla heh, kiba kham sla heh wat ine ruh. Hynrei kito kiba sla heh em ki da pur, ka mut ba kim da ju pur than ha u dien, hynrei ki shu noh noh. Hynrei kine kiba pur beit kiba bat beit ha u dieng lane ha ka maw kumne, ka mut ba u dei uta uba rit. Te u kham khlaiñ une, uba heh pat u treikam hi naba u kham tlot bor, hynrei u kham khlaiñ ine iba rit kumne. Te shim ïa ta bynta kum ka jinghikai jong ngi ba phin ïoh ka jingmyntoi ban kumno ban pyndonkam ïa ki dawai kynbat. Te ïa ine i shisha kiba ngi wan kheit mynta peit, ki long kumtu. Te ine i sha ngi ym dei ba ngi shna dawai. To ïa u thied te ngi lah hi ban shna dawai. Ïa u thied te ngi donkam bun jait ym ban shna dawai, namar kiba pang ñiang sohpet, nangta kito kiba dawai ba ka long kum jaba vitamin, nangta ban siat dawai HIV ruh ngi donkam lang ïa uto u thied. Peit kine ruh khait long kine kiba dang rit. Kine. Kadiah da tu ba dang long ha. Te sha rum ruh peit kita ta ruh ki bun. Te ïa ine pat ngi pdem ashar. Ngi pdem ashar tu ba dang long dang long, ngi pyndonkam ban pdem ashar. Te la phi bam ruh u bang bha. Ban bam lang bad ka jal ban ong donkam kum u ashar. Tu harum ruh. La bha ïa ur. Te khnang ba phin bang ban bam ja, phi lah ruh ban pyndonkam ïa ine i sha kiba ngi wan kheit kane ka por ban pdem ashar. Te ngan ïaid lynti lynti nangne lada dei ba nga dang lap shuh shuh ïa ki kynjat dawai nga sa nang batai shuh shuh ïa phi. Te peit ngan pyni ïa phi sa ine iwei kane ka por. Ine iba long i dei dawai. I long shñiuh ine i sla ruh. Peit. Peit ngan pyni kam janai ba phin da ithuh bha. Da kam da shai. Ïa ine i dawai ngi pyndonkam namar kiba dawai sni. Ine i dei dawai sni. Namar kito kiba shah puh bseiñ, lane ba shah dait ksew, shah dait ñiaw tham, lane shah dait briew ruh. Ki dei namar kynja sni. Te phi hap ban shu sop ine, ym dei ban dih. Te i don sa shi jait, shi jait ar jait la ban ong. Ki dang don. Te lehse ba ngan batai long ba kham shem jingeh hi. Namar ngam tip ka ktien jong phi ki khot kumno. Te ine iwei ruh ai. I da la heh la i jrong bha. Te shi jait pat i sla long, u long kum u jyrmi u shu pur, ki sla ruh ki long thrat thrat la ban ong. Nangta u don sa uwei u ban shu dih uta, ban dih ruh long, ban sop ruh long. Uba pur ha ki dieng, u sla ba long rben, ba long, kim da heh ki sla ruh, u long rben bha. Te ngi pyndonkam lang bad ita ban, uta da ban sop, oh, ban dih, nangta ine ba ngi batai mynta ne dei ban shu sop. Oh, ka jingpyngngad kan jaka shane. Bad da bitang da ki lum. Oh, kiriat, kine ki krem shane mo. I ngam ba la don shi anaconda ruh. Tulung wei, hai. Sha. Khat nu kham po, kat u dang lah ban kdiah ka mut, u dang long na ban ayu. Puri ha. Kai bha hoi ur, ïaid bha. Ap. I ma la ban hiar ruh. Ngan JOM jam. Oh, da ïaid ne kan tuj ka dok trai bun ne ma. Oh, tai jaka ruh. Ya. Oh, i bang sum. Ine ka ngi tu dawai ba kham heh, ba la kham heh ngan pyni sngewbha ïa phi mynta. Peit. Ine. Wit ka phlang. Peit, ine, phi peit ithuh bha. Ha. Ine i dei dawai, i dawai sni ka mang la ong mynne. I stream namar iti hangtai ba nga batai mynne long ba i dang rit. Ine pat i la heh. I dei ban shu sop, ym dei ban dih, ban shu sop. Namar kito kiba puh bseiñ, kiba dait ksew, kiba dait nyalar tham, kiba dait briew ruh. Ki dei mynta i kynja sni ba phin shu sop. Ap ngan da lap sa shi jait, ngan sa nang pyni ter ter ïa phi ba phi dei ban tip. Kumba ngi sam lam sha phi ïa ka jingtip. Ba ngim kwah ban tip la ha lade. Ngi kwah ba kiwei ruh kin tip lang. Kine kiba dang rit.